Ka Voice of the People Party ka sngi palay ka lapha ya ka shithi sho simbot menteri rangba ka jela uba batru ya ka tnat ki kampoying Bah Prestone tinsong ban panjing shai halo ka jingbom shah khot interview uwe usamla na Riboy district yo bala tip kerteng kum usamla always maring haka kam driver constable. Haka shithi bla pha u Dr. Ricky A.J. Singkon u General Secretary ka party ulaong ba uni usamla ubla yo eki marks ki ba kham he shim la khot interview yo u. Tatba ki para barangi khun lang hakani ki examine yo kam ki ba khamrut marks ki la shah khot interview. Ulak dauru bana kalyang ka VPP ka kwa ba ka jingtung kam kan long ka ba shai bar ka ba sha liang hinre ka ba pinshong nong rimbe ya ka jingla ki samla wat kam ban pendam iki examine bar ki test ba ki hap ïakhun. Ulak kenturu ba u menteri shim khyai kani ka kam ba yo don shu ki samla ki ba mat ya kum kani ka apot.